ko himen ko para bait hau trai Jesus Christ ka jinge jongi hau Jesus Christ kalong kasaki hakamato play kito ki badon badu Jesus ki don badru upa bad habangi peni kano ka dak ka shin jong ka jinge hau Jesus kata ka jimpeni dak ha ka jinge jongi kanang pelai lud yangi tingi don kam ban yang saki manle ki kristan ki pediang pura bad ki imbadu Jesus Christ kidang yang saki naga benda upa ngiyosngo haka gospel mendakasngi uwe uburyu ubapang yang lingkod ulawan sha Jesus badula peni ya ka jinge haba ulawan tur sha Jesus uni ubriyu ulale kumno ula peni yaga jinge ula om lada mela ban pen kuidia kane kalonka jinge chungu haba ula ong yaw jisu mela ban pen kuidia nga ula pla hakaju kapor ba melongu kunu ble bad ula plaro yaga jinge ba medon kabor mela ban pen kuidia nga mela ban pen kuit yang akabamot upen scam ya ka boru ble hau jisu but upen scam ya ka jinglong uble jomu jisu ha ka ba uplakum ni haba u jisu ula yo I ya ka jinge jomu u jisu pen koi ya wu na ka ne ka jimpang nyang lingkut ko himmen ko para haba ngi duai hatu ngi planem ya ka ne ka jinge jongi hau jisu hadu katno ngidon ga jinge hau jisu baulong ukuno ble kaktinu ble ka ong haga shiti jongu yanis bakui ba ka saki jongi kalom habangi pla ya ka jinge jongi hau jisu baulong ukuno ble ngidang iyo ya ka jingi bamjikut ban yo ya ka jingi bamjikut ngidon kam ban pla ya ka jinge pala ya ka jinge kabamot ngide ban nget halaka donu jongi ngide ban nget but ngide ban pediang ya jisu ha ka jingim habang nget but pediang ya jisu ngi pala ya ka jinge but ha ka ju kapor ngiyang saki naga binda ka jingim bam jikut kabamot uble un sakarku ya ki brio ba kongu ya jisu bale ya ka monjongu lemba ka jingim jongi but nangta ngila ban yo yayu hau jisu u jisu la pen goit ya uni ubriu haba ula kot kar pahad ya u ban yarap ya u daka jinge hadin balajia kan nam ka burom jongu jisu kala priang ha ka daga tain haba kan nam ka burom jongu jisu kala priang u jisu pan ulele komno u jisu la pelong retreat ya la deshime u jisu ula le webriu bat ula duai marwe shimen kane kamut ka retreat ha ka jingim jongi ka jing duai ha ka jingim jongi bon ke bru kim sotu ka jing kardor jong ka retreat ka jing kardor ban shong puson yalade bon ke bru kim ju lap ban puson yalade habangi kran shapang retreat don bon ki bru ki yong ngam don kam ban late retreat tangi ba pangin late retreat tangi ban kinong pop kin late retreat ngate ngamde nom pop bun ki brio ki kentai ya ka jingkot jongu jisu ban shang puson ya ka tin jongu u jisu ha ka jingim jongu hadin ba ulale kano ka kam hadin ba upen pau ya ka buram jongu ha ki brio hadin ba ula pen koi de ki brio ula late marwe bad ula duai marwe kaktinu ble ka ong ula le shaka jaka kenja retreat kabamot ngide banang bale shaka jaka kenja kabamot klamdon kano ka jingtut klamdon kano ka jingvit khamdon kano ka jinghala janga perte bad ngi shong marwe ngi duai ngi snap ya uble ka retreat kadon kam shisha ha ke jingim jong malle ki kristanendre bun ki kristan kimju shimkia ki retreat ha ki parish jong ngi don retreat jong ki bun ki kinhun
ki don gi retreat jongi samla don gi retreat jongi longomi don gi retreat jongi longopa don gi retreat jongi kinna don ro ki retreat haki retreat centers ki pelong Henry Bonsin mano Malaysia ki retreat center ban shimenda retreat kide ki bruyu ki ba ki ong hana ki long ki ba tolod ki long ki ba nompop ne ki ba pang ki ba shitam Henry ka retreat kalong nagabinda baru ki kristan kalam late shakat jaka kenja ban puson vei bruyu ban ngap ye tin utrai kinumla kelalam ki saki nagabinda ukris kinomla balong ki kun ki basaki nagabinda ke jingim bam jikut henre bu na preng jongi ngimju shimkia ya kane ka jingim jongu jisu kabau peni lempa ka jinglong jongu habau don hakane ka parteshi por ujisu peni hangi lempa ka jingim jongu kumno deben yalap kumno deben hikai kumno deben pinkoi de gibappa but kumno deben perlut ya ka por jongi badu blayupa ko himmen ko para hakane ka lempa kane ka tin tongin puson yalade hadu katno ngi shimkia ya ka jingkot jongu jisu ban bud ya ka nuksa jongu kadu katno ngi perlut ya ka por jongi hapadeng babun kam jongi ban shong vei briu ban shong jar ban snga bat puson ya ka tin ublay hadu katno ngijit ban pendima ya ka jingim jongi bon ke brio baro she jingim jongi kimju pendima ya ka jingim mensiam jongi kimju perlut ya ka por jongi badu blay upa kimju perlut ya ka por jongi badu jisu nangda ki om ngis ngo biang yalade kane kalonga jinglong jombon ke brio lempa kane ka gospel ujisu kot uveri ngi vei pai vei jit ya ki jaka kenja jit ya ki jaka perlong ya ki retreat late nagabinda ka jimpente mai mensiam haki parish jongi haki retreat center ba per ka ba ujisu bu nagabinda jongi knamba ke jingim jongi kalonga ba seizo kat kum gamon jongo blai jisu ba it karko kardo yangi ha uni usnem jubilee bangin dupla ban tur shaki jaka kenja ban puson ban penbet ya ka jingim jongi namar ngiru ngilong bun kam bun sin henre ngimju perlut ya ka poreng kat bat me ngimju shashkori ka tin jame ngimju le ya ka mon jongu blai upa hikaya ngi ko jisu bangilong ke ba kam riu blai kam tuwai ha ka jingim jongi en ya ro ya utrai jisu Christ Amen.